Ka Sodom bad ka Gomora ki dei ki nongbah bakhraw bad kiba heh bha ha ki por kiba mynbarim, kiba don shabar jong ka duriaw baïap, lane ka Dead Sea. Kata ka mut hapdeng ka Israel bad ka Jordan ha Middle East. Ka jingmut jong Sodom ka long ka jaka ki kam kiba sniew, bad ka jingmut Gomora ka mut ka jaka ki niewti bad ka jingïaïoh tnga pathar. Ka Sodom bad Gomora ki la long shisien ki nongbah ba pawnam. Ha ka jingriewspah ha ka khaïi ka pateng, ki la long kiba khraw haduh katta katta. Ka jaka ïakhalai, ka jaka ki niewti, ka jaka ka spah, ka jingim kaba lutphut. Bad ka la kylla long ka jaka ki kam awria ba bun jait, haduh ba kam don shuh ka burom ka akor. Kiei kiei baroh ki la kylla long kum ki mrad, ha kaba ki briew kim tip shuh ïa ka burom ka akor, hynrei ki tip tang ïa ka bam bad ka shongkurim. Khlem da sheptieng shuh ïa U Blei, ki la kylla long kum ki mrad. Kumta ka jingim briew ha Sodom bad Gomora kam shym ïapher na ki mrad. Dei na kata ka daw ba U Blei u la pynjot noh thiaw ïa kine ki artylli ki nongbah bakhraw ha ki por kiba mynshuwa. Haba U Blei u la ïohi ïa kine kiei kiei baroh, U Blei u la phah da u angel ban kyntu ïa u Lot, uba dei u briew jong U Blei, ba u dei ban mih noh na Sodom bad Gomora, ryngkat ki khun ka tnga kiba ha ïing ha sem baroh. U angel U Trai u la ong, to da phet ïap, wat kyrtiang dien, wat sangeh ha ka pyntha. To phet ïap sha u lum Sor, ïoh ba men ing. Ha shiteng lynti ka lok jong u Lot ka la kyrtiang dien bad ka la kylla mawmluh. U Trai u la pynhap slap halor ka Sodom bad ka Gomora da u kyndok bad ka dieng. Kumta la pynkyllon thiaw ïa kitei ki artylli ki nongbah bad ïa kata ka pynthor, ïa kita ki trai shnong bad ïa kiei kiei baroh kiba mih na ka khyndew ha kine ki artylli ki nongbah bakhraw. Kane ka jingpynjot ïa ka Sodom bad ka Gomora ka la jia kumba 4000 snem mynshuwa, ha ka ding kaba rhem, ka bym lah ban batai, kaba la pynum bad pynkylla dpei lut ïa ka khyndew, ki maw ki shyiap bad baroh kiei kiei kiba don hangta. Ka pop ka Sodom bad ka Gomora ka la pynjot thiaw ïa kiei kiei baroh. Ka ktien U Blei ka la ïathuh ba u Abraham haba u la ïakhih mynstep, u la khmih shaphang Sodom bad Gomora bad u la ïohi kita ki pynthor. U la ïohi ïa ka tdem kaba kiew kum ka lawarding kaba khraw. Ka long kaba sngew shyrkhei ban tip ba ki pop jong ki briew ha kito ki por, ha kine ki artylli ki nongbah, ka la pynbitar ïa U Blei. Ka pyrthei ka la nang sniew, ka la nang sniew. Kane kajuh ka pop ka don ha kane ka pyrthei ha kine ki sngi, kaba ka spah ka la pynmatlah lut ïa ki briew, katba kim tip shuh ïa ka jingshisha bad ïa ka hok, bad la leh beiñ bad leh donbor ïa kiba rit ba ria. U Blei u ïohi ïa ka jingshisha, mynta u ap kumno ban pynjot thiaw ïa kita kiba khraw, kiba sngewstad, kiba riewspah jong kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw ka ktien U Blei ka la maham da kaba ong, wat ai ba u riewstad un sarong ha la ka jingstad, lymne uba khraw un ym sarong ha la ka bor. U riewspah to un ym sarong ha kita ki spah jong u. Ka jingpynkylla dpei jong U Blei ïa ka Sodom bad ka Gomora ka long ka jingmaham ïa ki pateng bynriew bad ïa kane ka pateng bynriew ruh.